kohan men ko para menda kasngi kabalang ka rakhe ya kasngi buram jang Lukas Bukhut Lukas Bukhut ko bangitip umdei we na taki khat arngut jang Jisu lane umdei apostol Henry ngitip ba Lukas udei nong yat rengkat but Paulus Bukhut ban penbena ya ki kam ya lap ki jung udei unong ya trailang baru Paulus hakikam ilap gospel but Lukas udei way na ki samut ki evangelist ke bangi ong evangelist ke mut ki nong tho ya gitu ki sauteli ki gospel ke bangi dan ha gutang ke batmai ka gospel sepang ka jung im jong Jisu sepang ka jung le jong Jisu sepang ka jung sachitom jong Jisu ka jung yap ka jung mipat ka jung na ka banta ka jung udei way na gitu ki nong tho ya ki sauteli gospel ka gospel jung Lukas kadai ke ba Lukas hi ula tho bad Lukas nang taru ula tho sakaway pat ka ka kot haki jutang batmai ka bagi ong ka kam jong ki apostol ka kam jong ki apostol kadai kata ka jung yomat ka jung kumno bau Petrus yalap yak tin ka jung blai hak benengkong bad hang tapat Paulus simti yaki kam yalap jong ka gospel kane kine ki atli gede ki jing tho ba Lukas la tho ka gospel Lukas bat ki kam jong ki apostol Henry hagane kesngi ko hanmen ko para kwa ban ya pelujimut bat pi Japan ka gospel jong Lukas hagine kesngi ngilaya sneu tangka gospel jong Lukas hi but haman ka kap bangi sedang ya ka kalenong ngasai ong ye pi nglasa ya thu ba ka gospel jong Lukas la ai sebon teli ki kerteng kede ka we kede ka kerteng ka bang il ai ya ka gospel jong Lukas ku bang itip na kong na shop ka gospel jong Lukas Lukas la tho ya kana gospel kadai na ka banta kito ki gentil ki bompat long ju tho ya kana gospel knang bagito ki ba ki bompat long ju kintip ha sapang Jisu bakit snutu ha sapang jong Jisu dei namar kata ula tho shai ha sapang Jisu rengkat bat ka jingya dei jong ka jing im jong kine ki gentil ne ki bom dei ki ju ka bangi ong kabanengkong ka gospel jong Lukas lakhot da ka kerteng ka gospel bakan thublang ya baro yo iba Jisu ha ki kam yalap jong nado basdan ka sni bau sim ya kam yalap ka bau paul ITU updiang lut ya baro ki jaj benriu om don ju om don gentil om don grek baro kan thublang ha ka jong yalap ka jong ukun thublang ha ga ta ki hima ga jong blai kumbawang ka hima ga jong blai ka gospel ka jing pen im kam dai tang nak banta ki ju kam dai tang nak banta ki grek kam dai nak banta ki gentil lane kam dai nak banta ki no ki jaj benru henry ka dai nak banta ki jaj benru barakhat namar ki jaj benru barakhat ki bai im ki basa ki ba shong ha kana ki pertei ki dai ki khon ki jong blai dai namar ta ka ong om don jaj benru baya per om don baru hok om don ripop henry ni habaro ha kata ka hima ga jong blai ublai ula jit blai ula khot ya baro ki jaj benru ya baro ki jinglang jong ki breu ban sim benta ha kata ka hima ga jong dei nama ta ka gospel ka benengkong ka kerteng benengkong jong gospel jong Lukas ngilapan khot ya ka gospel bakan thuplang ya baro ki jaj benru lane ki jinglang jong ki breu ni haban keli halade habai dai bat kane hato nga ko Kristen bala yo priang yo Jisu lembak kisah sakramen jonga lembak kisah sakramen jong kabalang hato nga pediang na em ya ki we ki jaj benreu ha ga jing em ga jonga hato nga laban pediang na em ya ki we ki jaj iki breu ka jinglang ba per jing ki ha ga jing em ga jonga habangi pet habangi kmeit
habia dei bat kane bon sen ila le persya ya kane ga jung hikai ke ba ujisu ulo hikai ke ba Paulus o ke ba u Lukas ro kwa yang i ban but ya kane ga jung hikai jung ujisu bangi haban kan tublang ya baro ha ka hima ga jung play bangi haban kan tublang ya baro ki jaj breu bat ki jing long jung ki breu ha ga jung iem ga jungi ke bang mut ngi haban pediang lut ladai berubah na besnu ladai khasi jaintia newar na dekhar ngi deban pediang ki ha ga jung iem ga jungi namar ga jing pen iem ga jung blai kam dai tang na banta jungi ko we ga jaj benru hun re na banta ga jaj benru barok ko we nang tapat ka gospel ga jung Lukas gila ban khot ya ka gospel jong ga jing duai ka gospel jong ga jing duai namar ngi iba dalade ujisu upelai por ban duai hap kapor ba shua bon shim ya kano karai ke ba kongsan ulalej banduai ngadai kapor met akposni ne kapor janmet ulej sakejeka bekenca banduai ban ya perlu jingmut rengkat badu kepa om tang bau duai haladehi hanrei uhikairu yang i bangin long kita kibreu kiba duai nang bang tu gajing duai ko kepa jeni panang tahu hikairo yang i kumno banduai bangim dei banduai kum kito ki farisi ki basu duai bla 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 tangi kitin gajing ki hanrei ka kampat jengai na kito gajing duai gajing ki ujisu hikai yang i ba gajing duai gajungi kahabat penkela yang i kahabat penkela bamod yang i transform ya gajing em gajing nang tapat ngilaban penkela ya kiwe kane kata keba jisu hikai yang i lang ba ka gospel ga jungi dei namat kata kedau Lukas ai ni la ban khot ya kena gospel ga jung Lukas ka gospel jong ga jing duai ro kumju nang tapan ni la ban khot ya gospel ga jong Lukas ka gospel jong ki baduk ngiyoi ba Paulus Lukas pen i yo Jisu hangi wei pai wei ba Jisu don kata ka jing it ka bakar pang nang banta ki baduk ki batoi dei damat kata kedau ha kasni bau sedang yang hima ya ka kamelap jungurong yang lapha nak benta kajing penlait ya gitu batek merau yang lapha nak benta ban pen im ya kebalayap yang lapha ban wanra ya gitu kiba saban ben nene kiba sapet po yang ngalawan ban ngalawan ban kentiu ya ki ha ka hima ga jongplay ban wan yelam ya gitu kinong pop ha ka hima ga jongplay ujisu upen i lang bagi kami lap ke jung ujisu pen i yang i lang ba ka jing le lang ba ka jing im ke jung bangiru ngedai ban long kita ki breu ki balaban pediang ya ki baduk ki batoy ki basak sitom ki basak ban beng ha ka jing im ka jung i lang ba ki jing duai jung i ngila ban sibenta ka jing im jung kita ki baduk ngila ban pediang kita ki baduk ki batoy lang ba ki kamba bahagia bangile ngila ban pediang ki ngila ban pen sting ya ka to ka jingkit ka jingkia ka ba ki syam jinjarah ka jing im ka jung ki kane kate ka jing hikai ka ba ujisu hikai yangi bat kaneru ka kadei ba Lukas ukwa yangi ban batai ba gospel ka ba tho kadei na benta ki weru ki jaj benru na banta om dei tang na banta ki badan ban em ki berespa hanrei wat na banta jungi ki baduk ru kumjo nang dapat ngila ban khot ya gospel jong Lukas ka gospel jong men sim bakut namar bonsin yoi bang amne ujisu perlepor ha jing duai jungu hasya bonsim ya kano karai lane haswa ba un legi kampla namar botip tang kabor jong men sim bakut bala ban sensyariu bala ban yalamiu yang ngir kumju ko hanmen ko para ladang idon hoj klepem iladon men sim bakut ngadu kasngi bang ilong ki Kristen lang ba baptisma han ribun sin lang ba ke jingduna breu ke jungi lang ba ki pop ke jungi ngila pen kenriano men sim bakut tagla ka jing pen sle jung men sim bakut ha ke jing em ke jungi dei namat ka dau ba man kasngi i haban kan mau bang i haban pen thmai ya kata ka men sim lane ke jing pen sle jong men sim bakut ha ke jing em jungi lang ba ke jing duai ke jungi lang ba ke jing ruai ke jungi lang ba ke jing babha ke jungi lang ba ke jing khot ke jungi yo men sim bakut ba un wan pen thmai bun pen sle un sunshar un aibor bat un yarap yangi bangil aban im kan kum ka jing hikai jong Jisu
Ha gospel bamata kesngi kalau nong basipo jong Lukas hi iwei hadu khandai ngi i bau Jisu ulapa ya kita ki arngut ya kita ki nyau po arngut ki nyau po arngut ki bamot kita ki nong but jong Jisu kimdai kita ki apostol ke jung an rei hi kidai kita ki nong but ki jung ki babun ki balang yang ngiru lapa hakane kerukom ngi ngimdai kita ki khat arngut ki apostol han rei ngi barok ngidai kita ki nyau po arngut ki balakhat ban lek ya lap ya ke gospel ke jong Jisu wala dang ngimdai ki apostol ke jungu han rei ngidai kita ki nong but ki jungu ke biong ki disciples ngidai kita ki nong but ki jungu habang ngidai kita ki nong but jong Jisu ngi gidon kam kata ka kam gidon kata ka kam ram ban pendep hok ya ka jing ya lap ya ke gospel ke ba Lukas ulai tu ini bag gospel kebanang kong ikan mau kadai ban ikan tublang ya barok ki jaj benriu ya barok ki jinglong jong ki breu nang tapat ka gospel kadai lang ba ka jing duai ka jingi lang ba ka jing ba bah ka jingi adai hakano kano ka kap haklimat hakano kano ka por kadai ban kan mau ba ka jing im ka jingi ka hab ya rengkat bat ka jing duai kumki nong bud kum kinopun pena ya gospel ke jong utrai nang tapat ka gospel kabadai ka jing im ka jingi nang benta kibado kibatoi dai naman kata kadau ko han men ko para ha kanai kasngi abangi rakhe lanangile buram ya Lukas ubadai evangelist ubala tho ya gospel ke jong ka gospel Lukas bat ki kam jong ki apostol to ngin but teneng ya kanai ka jinglong bakhut ka jinglong babha ka jinglong berublei jong Lukas pamangiru ngila aban tho ya gospel ka jong try om kom kine ka kot hanre bangin tho ya gospel ka jong try lengba ka jing im babha jungi lengba ki kam babha ka bangile ha ka jing im baman ka sngi ka jungi and you wrote your Jesus Christ. Amen.